MLA Barimbat MDC Bamanta ka Nongkrem constituency ba Lambor Malngyang uloong ba ka resolution bala menjur dak ying dor bar thawain ka jala bandawa pentri kam ya ka line permit ILP house name arja ka khandai kamdei ka jingpen bi yu pai ba kumala kam dak voice of the people party habakan tho ya ka jingkran ba arden mila ba moi president ka VPP ba ka resolution dawa ILP ka dei tang ka jingpen bi ya ki seng bhalang bat ki pai ba Lambor uloong bu jingkli bo MLA bodon lang khayeng dor bar thawan men ba la menjur ya ka resolution house name arja khandai men ta udan ba ka VPP ti kumta manu ba penbi pai ba shushu uloong ba ka ILP ka dei ka mat ka bla budien bonsian bat ka basyateng khu ba ka jala megalia ka dei ka jala ka ba kibriu ki rung shakiwe ki jala ka ri India kum ka Manipur long ba kumta hapnya tai ba ya ka ne ka banta banyo pentre kam ya ka ILP nga syukwa banong takani dei mangi ki banra ya ka resolution hapo ka flow jong ka house hapo assembly ya ka ba dakoy ka sor ay menjur banwara ay ka resolution ka ju hi ilara lapha sipo ka Ministry of Home Affairs Government of India. Timday ka bang isupakai ito ka resolution kamday ka bang ipanbi yupat ba ito resolution ka resolution mo kalong serious but habang ikren sati kamot kidon ki plus ki minus ong iksang balang ki ong ikwa ka ILP ngiru ka ju ka son ong ngidaway ka ILP ti kumno manginwanra ikata namar kawai ka bang nga sui ka lang ba kani ka gateway jong ki state ki babuan hapon notice ti ini kindet ibangin hapan niya taib ha banya pensuto ha hakano kulti ka bangin hapan pagtulon Shekhmat hakabiday bat ka in line permit namalab hipet ko yung state kaday ka dead end hipet kum ka Manipur shalnet ka Manipur kaday kay kato sa ka Burma hipet ka Nagalandro kaday ka dead end siya din yung ka kaday kay Burma ti gini gibabuon ki state kibayo ya ka ILP kamot kimdon syo kis connecting state ki baday po India banya takhu ba kiwi pat hangi may direct kay takhu bat kiwi pat ki state tingis kwa ba ini kindet kunong in penyat khanang ba kanumdon kanung jing tako hari ga LP tingis support bring support aba po house ngila ay kajing support ko pura tamot hadum taro kamot ka stand gan ka signature jung nga hapor bangi let chite kamot ka don pagto signature kamdai ka bangi spumbi pa ba kane hadum ta talda piong ngipenbi yupat ba hakano ka dur ngipenbi haba ka delegation ngilalay bon sin committee banya kren banya tay bat ka union home minister milay kren bat prime minister ba siya tila kita gibong ba kani ka resolution jungi kadi ka resolution ka ba shpenbi yupat ba tanga kwa ban kali bahatu na pedeng jong kita kiamali jongki hato kimdan bantamo bat kani ka papas mangi ka resolution hapo ka house ko kiamali jong gidon lang bangi di kumno pinong bangila kay ko dala kay so di kiamali jong pigay hindi wala kay mangi dala pas lang nilay sign lang di kumno pinong ngila kay tanga say nga sutu yun piyong ro nga so kani statement kami na ba adan uang ba kani resolution ka bala shoot hawk yung pa tana nga kwa ban kalipa yung yaw nang ilam ko BPP hato MLA jong BPP umdon mo hangto banya sign lang ika resolution udon lang hangto udon lang hapo assembly banya sign lang habang tan pinong kumno tapi hapan na siyang dole habang ikran ni kanu kay itay di bang siko ang aji mo Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya